parlok ha kaban kong ngipan pau gi songu yo blei trakaran ha kaba sai sian pat ula penisham yang ya phi pat kum juru yangi gi pai pa iwe pai we te da shisha kane gi jinglap lani kane gi jingsham gi jongi kane gi kenti lani kane gi klimat ka pamentaru kalapan pang shisha ya kaman siem bat ya ka donot ka jongi bat ngej bai wei nap nang jopi ke ban yo I ya kan bat ke ban sakhi ya kan ke video phiso tho khamha lada kum ke ke paro ki ja ya ka yeng ka sam ko jopi lani ya ka yeng ka sam ko chuka ngin sko kom do bat ringi bla pat ban le ya kata damar kali bak ne ka parthei ta ka badap tang da jing e bat ka badap tang da jing jar suda bat kan ne baro ka de damar ka jingle I ke jungi ubrio ba ngimju kan mau hayau play te kan ne jing ja